Ka Khasi Hills Autonomous District Council mentakasni kala mahamya ka kunhun kirunga Hindu ki balapun kre banya yatra banpun bana ya kamasi kum kakmi ke India. Usi em ka ki HTC uba penya sing si mentakasni ka khalai trigunai lo ajab saw ula paten ya kanu kanu ka kunhun ka batumu ban khang ban manai ka kombam di jang ajab bin rio. Barul ong baka council ka satho shaka sarkar jala bakam de man ajing bet ya kani ka jitumu ka ban wanda ka jing basaw. Lapan kedau baka kunhun ki Hindu kelabu ban pelong ka jing yai pat ba haka atre ku risau banwan ban penbenai ka masi kum ka kemi keri India. Kani ka jing temu kelawan ra ka jing persya wat ki kunhun seng balang haka jala. Jungi ka Khasi Hills Autonomous District Council ka Executive Committee menengi yo banya kendu bat ki executive member but ni lai kran ru ye kawai ka mat ka ba kongsan ba ka bai de ba ka jela na ni ba ka ja bin riu jungi kawai kata ka long ba lingba ka ni ka lat pathai kubor ni kwa ban bin pau Shekinong Shoshnong jong kameklia bat chabaru kumjo baka district council nangni shakman ka khang persya yakinu nuki kenhun lani kibreu kibawan ban yalap ban khang bam do masi hangni pori jungi dangshen nilai I ya kawai ka kenhun ka ba tip kum ka gau patishta ka ba lawan bandrung hang ne po jela jungi ban sedang ban yalap ya kani te nakaliang jungi nilapun kre ka jingtho shaka state government babaro ki district administration kin te lakam ya kum kini ki kunhun ni ki breu ki ba wan yalap ya kani ka benta balengi kum ka council ngi smudai ban khang ban persya kani PE kanongrim jong district council nadu baka sarkar India ka danjing thumu ban pentrekam ya ka UCC ru uniform civil code ru dakawai ka jingmut ni ong bang kamlong ban pentrekam hang ni po mekalia namar ba ni dan shibun kiriti dustur kiba ulong shwa man shwa la hikai ngi bat hadu kat kini kisngi ngi dang bot kita te ladangi phai kani ka jing ya kran habide kani ka jing khang bam do masiru kani ka ba ngimla ban pedang namar ba hakaja ben riu jungi khamtam ya kabam tenrai hi kabal la ju benan kam la kalong kado na kiwiwe khamtam kado masi kala de ko adu ndai thai te la da ki kinhon ki ba pher kum ka di kinhon ka bangla pun pau mentat ki persyang banwan ban batai no ya kerkom bam ka jungi sikan ikan keta te namar ta kadau nakaliang ka Khasi Hills Autonomous District Council ni persyajur yakinu kinhun ru ki batmu le si hadin habut banwan ban shim kabu ya ka jinglong kerpang jong ka jat benri jungi da kalong hakabam kadi da kalong hakakup kasem da kalong hakakendo ka siap kiwi ki bakar jingruspa kari ka jungi khamtam ka jat benri jungi kadai hakini kiriti dustur da persyang ban penbaklano nakaliang jungi nyimban si ban hap ban khang ikum kini kenhun te ka rukom bam rukom rukom sa ka jungi nemdei ban wan ban tukular danu ki banabar habide kata ngila don ka dis council hapo ka artikel aspa so ar aspa nusan way ka belapun ku board ka constitution ba ngin long kerpang kum ka jat benrio tinggi ngi kwa ba kani ka jing long kerpang kandang yai ne kandang sa sigi board penongman ngila
ya penbaik ru mene bagi executive member ba ngin hab ban pha jing tho sarkar ban pin kin mau ya kan ni namar ba khandai phu pra persen ka jaka po mekalya ka de po ka sik schedule balai ka UCC kamla ban tre kambat mentaru namar ba kadon ka sik schedule nila kerpat bat ngila kentu ya ka sarkar India ru ba de ban exam la de ban weng no na kani ka jing pentre kam wat ka UCC ru namar ba kadon ka sik schedule te kani ka jing don jong sik schedule ka thmu na du usnam khat khandai spa san puar ban yada kerpang ni ka jing long kerpang jungi kum gajat pendekasi bat ki wewe ki reulum te ki apo Genti Hills bat Garo Hills te namar takadaw da kum kini ken hon ban wan ban batai no ya karu kom bam ka jungi de se ka long ka ek bang so tuna te kani hi ka penlong ini bang ni hap hi ben pen ken mau ka government bang idon ka sik schedule lapan ku bor ni jinglong kerpang ku mujak benrio te kum kini ki ken hon mdai ban wan ban tuklar kamtam habide ka jinglong kerpang riti dustur ka jungi ka jak benrio Buat apa ni ha? ya kani hi kumang lakran ngin sya nakalyang jungi ka this council hi ni persyajur ni strongly oppose yakum kini ki move lani ki jing thmu jong ya lenti da ka ban penlong ya kata ki jing ya pai ba lani rally lani ra lama kumta namar ngim nge kumta te kani hi kan de ke ba let's say ban mensau la de ki provoke lani ki thmu be ban ya chakman khamtam ban tuklar ya ke ba karkom im kom bam kajungi kum kajat berkasi la dan mde tang menta de ki spas nam kanam de ban long kum ni yaki bam kwa kata ka syong hakarai shimat jumki Henry ki bakwa ban bam ru ka syong hakarai jumki mde ban dan ka jingkhang persya